Kawei ka jingkren kaba la pynkhih ïa ki paidbah ha kylleng ka pyrthei, khamtam eh ïa ki nongkyrshan jong ka Argentina bad u Lionel Messi. Ha ki social media la saphriang kawei ka jingkren na u Angel Di Maria, ha kaba u la ong, haba nga ïohi ïa u Messi uba ïam pait dohnud, ngam lah shuh ban teh lakam ïa la ki jong ki jingsngew, bad nga ruh nga la jaw ummat. Ka long kumba ka pyrthei baroh kawei ka ïam ryngkat bad u. Ka Argentina ka im lyngba jong u, bad nga kyrmen ba un dang ïalehkai ha ka World Cup jong u snem 2030. Namar ka Argentina ka dang donkam ïa u. Kane ka pyni shai ba haduh katno ka jingïadei hapdeng u Messi bad u Di Maria ka long kaba jan bha. Naduh ba ki dang sdang ban ïalehkai lang na ka bynta ka Argentina, ki la ïakhun lang ha bun ki jingïalehkai kiba eh, bad ki la mad lang ruh ïa ka jingjop bad ka jingshah rem. Ki paidbah kiba peit ïa ka jingïalehkai ki tip bha ba u Messi um ju pyni paidbah ïa la ki jong ki jingsngew. Hynrei haba u paidbah u la ïohi ïa u ba u ïam, ka la ktah shisha ïa kiba bun. Ki nongkyrshan ka Argentina ruh ki la sngewkhia, bad bun ki la pynpaw ïa la ka jong ka jingsngew ha ki social media. U Angel Di Maria u la ong ruh ba ka Argentina ka ring mynsiem lyngba u Messi. Kane ka mut ba u Messi u long u nongïalam uba kongsan tam ha ka kynhun, ym tang ha ka rukom ïalehkai, hynrei ha ka jingïalam mynsiem ïa ki paralok jong u. Haba u Messi u don ha madan, ki rangïalehkai kiba dang khynnah ki ïoh mynsiem, bad ki paidbah ruh ki don ka jingkyrmen ba ka kynhun ka lah ban leh bha. Kane ka dei ka daw ba bun ki paidbah ki dang kwah ba un bteng ban ïalehkai sa katto katne snem. Ha kajuh ka por, ka World Cup jong u snem 2030 kan long ka phang jong ka jingkren kaba heh bha. Ki don kiba ngeit ba u Messi u lah ban dang ïalehkai lada ka met jong u ka dang biang. Hynrei ki don ruh kiba ong ba ka rai kan shong ha u hi bad ha ka jingïaineh jong ka bor met. Hynrei kawei kaba shai ka long ba u Messi u la dep leh bun eh na ka bynta ka Argentina. U la ïalam ïa ka ri ban jop ïa ki trophy kiba khraw, bad u la pynkmen ïa ki million ngut ki nongkyrshan ha kylleng ka pyrthei. Kiba bun ki nongkyrshan ki ong ba wat la u la rangbah ka rta, hynrei ka sap, ka jingïohi jngai bad ka jingïalam jong u ka dang long kaba kordor tam ïa ka Argentina. Ha kajuh ka por, ki don ruh kiba ong ba ka kynhun Argentina ka dei ban pynkhreh ïa ki samla kiba thymmai. Hynrei wat lada ki samla ki dang wan shakhmat, ka jingdon jong u Messi ha ka kynhun ka dang ai mynsiem bad ka jingïatylli ha baroh ki rangïalehkai. Ka jingïadei hapdeng u Messi bad u Angel Di Maria ka long kaba kyrpang naduh bun bun snem. Ki la ïakhun lang ha bun ki lympung, ki la mad lang ïa ka jingsngewsih haba shah rem, bad ki la mad lang ruh ïa ka jingkmen hadien ba ki la rah ïa ki trophy kiba heh. Kumta ym long kaba phylla lada u Di Maria un pynpaw ïa ka jingïeit bad ka jingburom ïa u paralok jong u. Ki paidbah ka Argentina ruh ki dang ïeit bha ïa u Messi. Ha man la ka jinglehkai, la ju ïohi ki paidbah kiba rah ïa ki lama bad ki dur jong u ban ai mynsiem ïa u haba u ïalehkai. Ha ki social media ruh, bun ki la pynpaw ba wat lada u Messi un rai ban shongthait noh, un sah junom kum uwei na ki rangïalehkai uba khraw tam ha ka histori jong ka football.